Ngan rap kawei, tangba ngam tip da kaei. Ine i bah, tangba ngam tip i wan. Ngam tip shuh. Paralok parajor, welcome to my new vlog. To, na bynta jong phi kiba ju peit na ka por sha ka por, kaei kane, balei ka ïaid kumne, dei time lapse ne? Hi koit. Ha? Kam dei re. Re ka lag, kaei ka la lag na te ka screen, ka screen jong nga ka la lag na te na khmat. Ha? To, no problem. To, na bynta kito kiba ju peit ïa kane ka video na ka por sha ka por, kito kiba la subscribe ruh ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Mynta, nga shai lada phi la ïohi ïa kine ki video jong nga ba nga leh. Mynta nga la sdang ban pynmih video beit man la ka sngi. Te man la ka sngi phin ïoh ka vlog ba thymmai thymmai beit na kane ka channel ka jong nga, sha ki jingleit, ki jingwan, ki jingleh bad kiwei kiwei kiba nga ngan leh nangne napoh sor Shillong, na ka jaka kaba nga sah. Bad ha kajuh ka por sha kano kano ka jaka ba nga leit ngan pyni lut ïa phi ka pyrthei baroh khoit. Lait tang ba shong pynkhana. Te hynrei kine hangne kiba nga kwah pyni phi hangne, don i Bah Damang, iba dang shna ïa kawei ka YouTube channel kaba paw bha, kaban sa paw bha, ym tang hangne hapoh jylla jong ngi, hynrei kylleng jong ka jylla, ka India bad ka pyrthei baroh kawei. Te phin sa ïa tip hi kane ka channel aïu ba pynma bha i Bah. Te phi lah ban ïathuh khyndiat, phi kwah ban surprise ne phi kwah ban ïathuh ei ei ne shaphang kane ka channel? Surprise. Ya, ready lypa ban subscribe. Oh yes, tip top. Share, like. Mo. Pata ya, eh. Yes, kynmaw ïa kata. Te mynta ka sngi nga kwah ban pyni noh ïa phi khyndiat ïa kawei ka tiar kaba dang shu poi mynta. Ka wan poi ïa u tip kane ne. Te nga shu leh mynta ïa u tip kane, hynrei nga la tip ka don ïa u hapoh, tangba ngam tip pat ka dei kaei. I mean, ngam tip pat ka long kumno lada ngin ïa plie, so ngin ïa plie mynta ka sngi. Te bad ngin ïa peit ka long kumno ha ka dur bad kumno ngin pyndonkam ïa ka mo. Bah, aïu Bah Damang, phi lah ban pynïarap ïa nga khyndiat. Te shu pynbat phi nangne phi tok, ngan shu ïoh nga khyndiat, ngan shu plie na kane. Kane ka long kum ka por ba ïoh ïa u Santa Claus, ba ïoh gift Santa Claus khyndiat. Te, Amazon. To sa ïong lem phi hapoh ka ïu, hapoh ka comment section. La ngan vlog noh teng da ka phareng noh kumno ne, namar ba nga sngew ba i mei i pa mynshuwa la pyni skul phareng ïa. Te lada vlog teng da ka phareng ba kin ïa sngewthuh lang kiwei kiwei ruh, khnang ba nga ruh ngan ïoh ban ïa mih lang, ban ïa paw lang sha ka pyrthei kumba ïa long lem kiwei kiwei. Te nga sngew ba na kren eh tang na Khasi ka sngew ka ngi ïa peit noh tang ma ngi, ngim ïa peit shuh kiwei kiwei. Te phi sngew kumno ne Bah Damang? Dei. Dei. Te khnang ba lada leh unbox kum kine ruh nga lah ban ïa kren sming smong ke, like, "Hello ladies and gentlemen, how are you? This is an unboxing video." Te nga ïoh kren phareng kumta. Lada phi kwah ban kren da Khalish ruh sa ong. Phi kwah ban kren da ka Hindi plus Khasi plus Hindi plus English ruh sa ong. Te ka ktien dkhar te ngam da nang bha. Tangba hynrei nga pyrshang hi ban kren itu itu, itu do, itu lo, aur itu aisa aisa phatega aur milega ye kya nahi, nahi samjha. Te kane hangne mynta hangne khyllipmat ka dei ka tiar kaba nga la dep order mynta la bun bun sngi, bun bun bnai. Bad kane kan ïarap bha na bynta kito kiba kwah ban shna video khamtam. Tangba hynrei ha kano ka dur kane kan leit long te nga ruh ngam da tip. Tangba ïa kito kiba kwah rwai, kwah long nongrwai, kwah long so many things. Kane ka dei na bynta jong phi. Ïa phi kai ka long numa. Odi. Odi. Oh. Oh. Odi. Bahar. Ah, ni, ni, ni. Thik la kat katu ba kiar kam rasum. Oh, nice, peit. Ka dei ka plastik. Oh, kane kan, shu buh mynta kren, da kren leh voice over. Hello, check, check, check. Da don sa u mic, am na pynmih u mic ne tu. Ni box. Try. Pynmih ki leh belum tu. Pynïeng, phi tu ka dur tu, phi tu ka dur ni shakhmat, ni shakhmat. Oh, kumtu dei. Mut phi lah ban pynïeng u stand kumtu. Nangta sa kren ni. Ish. Shnam, shnam, em phi ka jadu. So kane hangne, Ki khot ka ambient reflection filter. Kaba lada phi kren kan kham shai ha por ba lada phi kren leh voice over lane lada phi rwai ne kan kham long chik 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 chik. Ngam tip haduh katno kan ïarap. Te ngin da leh, ngin da la sdang ban leh, nga tharai ngin sa sngewthuh. Hato ai tu ka sound kane ba kren kumne ka long ha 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 ha. Te ba kren ne pat, hello, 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 check, check, check. Hello, check, hello, check. Dei, ka la long noh ka kam res, kam bounce re ka noise ka sound na shatei shiliang ka mut kane hangne. Hello, check, check, check. Hangne pat. Hello, check, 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 check. Hello, check. Te kan phai shatei sha surok. Hello, check, check, check. Hello, check, check, check. Lai pher bak la bak. Te ta ka daw kane hangne ka dei ruh ba phi lah ban ker shuh mynta ha por ba phi dang bam ja. Phi dang bam ja kumtu, phi buh tiffin hangne, phi bam ja tar tar u long hi. Ïa ni ha por ba trei computer lehse phi lah ban buh kumtu. Ri sa ker ha. Oh, ri bek. So nice. Te tama ka flop ba ka long ba kane ka dei da ka plastik. Kam dei da ka nar. Te nga tharai ka plastik hi ka kham suk ba kan lait khia. Te ka shongdor kane na batai kito kiba kwah ban thied kane kan shongdor ïa phi. Are kitna hai? Kitna hai? Nandu. Are nandu. Oi, mana? Kane ka dei. Dan hangne ruh. Bisa tak kita ini. Te anyway, tang ba lada ngam bakla ka shongdor kumba 2500 ïa kane. 2500 tyngka ïa kane ka shongdor. Te, oh, ka long hangne ka dor kane, dei ba don u mic. Phi don jaka pyndait mic kumtu. Te nangta phi sa lah ban rwai ban pyndonkam. Te kane ka dei na bynta ki voice over ba man man ka por ba ngi ju kren ïa ki video jong ngi da ka sur na sha lyndet jong ka video. Ka mut phi leh hangne kan kham best ka sound, kan ym bounce eh. Te flop pat ki la sdang jot ine, ni mat dei ki la, ym dei ba jot. Ym dei, dei ba ki liap. To la poi ka phone jong i Bah Damang. Te to, toi paralok, kane ka dei ka unboxing jong kane. Ïa kano ka dur ngin pyndonkam ngam tip, ngin leit rah kai sha poh studio shisien mo. Ngin ïa pyrshang pyndait phi kai ka long kumno. Ngan da pyni hi ruh ïa phi ha kano ka dur phi lah ban pyndonkam. Namar ba da kane ka rukom phi lah ban, oh yes, hangne ruh ka don phi ne. Ngi lah ban use u stand kumtu. Hangno u stand lah ban use. Hi, Bah. Hi, kine. Hey, good morning. To, ki kitei ki dei ki paralok jong ngi ba dang shu wan, ba dang shu poi, ba plie dang step eh. Te ngin ïa pyrshang buh kane. Eh, biar. Oh, ni. Oh, ïu. Kane. To nga dang unbox mynta nga kwah pyrshang. Nga ong ba tang i Bah Bayar ba lah pynlong kam ïa kane. Dan stand ne anto pyrshang. Nga kren phi kan. Ha, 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 ha. Tu deh. Ui, ha, phi kai. Ini na. Mynta ka sngi ruh ha kajuh hi ka sngi mynta ngi ngin ïoh ruh ïa kawei ka show kaba thymmai ha kane ka kamra. Ba kata ka show ka dei bad uwei u guest uba pawnam jong ka ri Khasi, uba phi ngi kwah ïa phi ba phi phin ïa peit ban ïa jngoh ban da ïa sngewthuh ruh. Ba ngin sa pynshong, ngin sa pynlong ha kane ka jaka, pyni ba ayu Damang kane ka jaka kan sa long hi tu. Kita shiphang ko ngi la ïoh ta. Te ngi la dep don lut ki jingdonkam baroh hait. La don katei ka lyer kular katei. Te la phi shet la phi kiad phi lah ban shong pyndonkam ïa katei ka. Yang tu dei. Rusak. Tu. Sa. Oh. Oh, tu, okay. Tu dei. Yes. Hello, check. Te, pi. Nga dei u briew. Rap, rap kawei. Rap kawei. To. Ngan rap kawei, tangba ngam tip da kaei. Ine i ba, da ma ngam tip i wan. Ngam tip shuh. To. But this is nice, this is nice. To hangne kein bas ba kham shai. To. Ha? To. Check, check, one, two, three. This is mic testing, one, two, three. Lada nga dei u DJ, lada nga dei u nongrwai. Kane ka rukom nga lah ban pyndonkam ïa kane ka jingpynphai. Check, check, check. Check, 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 check. Check. Oh, nga lah. Oh, kumto ka long. Hello, hello, hello. To, okay. Te kane mynta ha kane ka sngi ngi ïa bla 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 bla. Oh, ka wan. Namar best ba, ki kwah ban leh voice over bad kiwei kiwei, kane ka dei ka jaka phi lah ban pynlong voice ban leh. Te ma la sawa palat te babah shisha. Te to paralok. Lada phi kwah ïa kane, te ngan sa buh ïa kane hapoh ka description, phi lah ban thied lada phi donkam. Te na bynta kito kiba pyndonkam, te lada phim donkam te ym lei lei. Tang ba ka dei kaba suk bha ba phi phin use. Kan ïarap bha ruh ïa phi ha kaba ïadei bad ka rukom leh content, ka rukom leh voice over, ka rukom leh recording jong phi. Te ki bun ki paralok ki jong ngi, ni Batman jong ngi, ni Batman biasa isi. Batman. Ki don ki paralok jong ngi kiba thied, kiba kham rem shuh shuh ban ïa kine ruh, hynrei kane ka dei ka starting range kaba phi la lah ban pyndonkam. Te phim donkam ban khuslai than ïa ka dor ka mur ban long sdang, te hynrei phi lah ban ïoh, ngam da ong eh ba ka la best haduh katta katta ruh, ka dang don hi ki jingduna. Nga sngew ba la dei da ka nar ne da ka tin nangne, kane ka body kan ïarap shibun. Hynrei ka dei plastic, so, but anyway. Ïa mynta te ngi lah hi ban pyndonkam. Ha ha. To, chalo. So this is it. This is it, my brother and sister. Te ngin. To, tang kumto. Dum dam. La dep, te kane hangne ruh sa shibit por ngin ïa ïoh ïa ka, aïu, ka show kaba ler hangne bad iwei i bah nangthin hapoh Ri Bhoi, ba itai dei i bah Mickey Lyngdoh. Ngi sa peit ïa ka podcast kaba nyngkong kaba ngin leh ha kane ka jaka bad i bah Mickey Lyngdoh. Ngin nangtu pat ngin sa ïashem biang bad ki namar kane ka dei ka jaka kaba dang thymmai kaba ngim pat ju use mano mano ruh, so in wan khap ribbon bah Mickey Lyngdoh ha kane ka jaka. Na bynta kane ka trial ka jong ngi. Te to toi. Khublei shibun paralok ba phi ïa peit naduh ba sdang haduh kaba kut. Te ngin ïa kynduh biang phi pat ha kawei ka video, kata kan long lashai ka sngi, na bynta kiwei kiwei pat ki video, na kiwei pat ki rukom. Mo, khublei shibun. Yes. Yes. Chalo. To, asha sha ngan pyni shuh shuh ïa phi ïa kiwei kiwei de ki jingdonkam, nga tharai lada phi kwah ban ïohi. Ki dang bun bha kiei kiei kiba ngi dang leh ha kane ka jaka. Kiba ngi dang pyrshang ban shna ban kiwei kiwei. Te ki don ruh kiba dang ïa pyndep ïa ki kam ki jam kiba hala hala ki rukom. Kiba kynthup ruh kum ïa Lawan ba la bun kam hangtei. Oh, di. Te phi phin sa pynïeng pat em Lawan kane? Okay. Ada. Kine ki jingshna jong Lawan ban pynwandur ïa kane. Ban da, ba kin long ki jingker, ki jingkah, na bynta kine ki show jong ngi, kine ki video jong ngi ba ngin nang leh nang shakhmat. Te to, toi. Ngin sa nang ïashem bad phi kawei pat ka video paralok, khublei shibun, phi peit naduh ba sdang haduh ba kut. Thank you, ladies and gentlemen. Yes, drop a comment. Drop a comment. Share, like, subscribe.